Ka Voice of the People Party kalaong baga VPP kam ya hap ya jing tmu jong ki riunget Hindu ban penbena ya ka masi kum ka kami ha kari India namar yo bakan wanra penban ya ka jing sngo ya pernyam ka kenhun ki Hindu ka gau Patrishta Andolan kala penkre ban penong ya ka jing rally hanong ba Shillong ha ka artari risau banwan ban penbena ya ka masi kum ka kami kari India ha ka ba shu ban bam do masi ban penyap ya ka habakran mata ka sngi u president ka VPP uba adan milabasaya mod ulaong baga VPP ka burom ka jinget jongki wei henry ka jingwanra baki wei kin nget ya kata ka jinget jongki omla ban pediang ulaong baka parti kan tho shaka sarkar bakam de ban island ya ka bakum gani ka rukom perkhat akan yang ngajungi kum kepating ini malah ban pedang ya gini ingin hapan tho shaka sarkar baka sarkar kam de ban island tiga bukum gani nomor hangi kata ka rukom perkhat ka jinget ni burom mi ka jinget jongki wei ya gajing mani beli juki wingi burom ndai bakin wanra da kata kur komperkat ba mangi barok ni hapan priang ya kata kajingi kalong ka kajingi ka jungki kalong ka iki ke bangi mapan priang tekum ka parti ya kani ka bentaru nin sa shim da ka senjam ka ba nyana da ka jingko ka sarkar ese ban kentu ka sarkar ba kamde ban sha yo kami ban kanu ka jingi kan a ka jingi pher jat riu lingba ka persang juki ni ki kenhon shinya Hindu wanra ya ka bukum kata ka program